Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Kumba pi J1 pi tip matai mo sia film pi Soviet Soviet merat pi tip bagadon ke Jingalang jungi ke Jingalang jungi meta si hi kadai bagi yo aman ya perbet ikam gibri po disfungsi Hadian balawai ke Jialang jong kinong yelam jong ka Voice of the People Party. U President jong ka ni ka sengsan partai. Uba Ardent mila basayoman. Ulay tu uba ka Jialang kalashim yagaray. Ban penkamti ha u MDC ka nong tamay. Uba Winston Tony Lingdo. Ba unshimti ya ka Shuki kum u Chief Executive Member. Ban pendap ya ka Jaka Batali. Hadian ka jingrisanyo jong uba Syembor lang renja. Ula pentepru baha ka Jaka jong uba Winston Tony Lingdopat on penrungno sa UMDC ban shimti ya ka Shuki Executive Member bat ka VBP kala jed UMDC ka Jayaw Moprem uba Denzel Chen kat ba ye kitanat bakin batpat ka parti kala ha ka Jingstad jong UCEM haba jubab ya ka jingkali kin nong thok khubor halor ka jingbam don Deputy CEM ha ki HDC uba Ardent ulaong ba Lada don makana u Deputy CM ru onomla ban Pynneh ya ka isi haba u CM u Hiar Shuki bat ka isi ka Khlembet bat haban thau da ka wei ka isi ulakam bahakini kisan Henry Ubanai ba ka VBP ka bat ya ka Borsen Shahar ha District Council ka rukom trekam ka District Council ka Lasdang ban Wandor Kumba pi J1 pi tip matai mo sia film pi Soviet Soviet merat pi tip bagadon ke Jingalang jungi ke Jingalang jungi meta si hi kadai bagi yo aman ya perbet ikam gibri po disfungsi hadian ba nagalem jungi ba Syembor lang renja di mo ila Syem ya sin jamban eno ya ke Shuki CM marka jing Bomdon gaji ka met ka pat ka bakot ka kya idon kami ka por ka bakam kloy pinyo ban sumar jana shwe lede te ka party ka lindo dagasi bat ka ji ka do ji ila de pani kundo ani perkhan kumno bangin ya chakmat ban pentulun ya ka kam chakmat bat adin jong ka SEC ka bangil lindo paro ki MDC ngatai blei mo MDC baro dan weru bebet syakani ka Jingalang Dy.Cem kumba pilih inda dan hakabet ka ba klan tegani ka je kdo ka jingi ka parti ka shin yang ka rai dan ka MDC baro bangin je yo MDC jong ka North My constituency ba Winston Tony Lingdo ba un shinti kumbu CM ba Thamai kapo district council kata kita right kapo party commission tadon extra salangi numla hi ka house kan klem be isi te kam dan jing ban bu yau tau deputy ka CM ka Jingdon deputy CM kan numla ban Pynneh ke isi Lada ka wan ka khap ka ba company ka ba CM bu ya Shuki ka isi baru koi it stands dissolved te ka bomot pa hap ba thau ko isi Habis pada hari ni kacak kau berteli mana juga Shuki yang atau ki kau ni ang parti kalau jin ni ni. Hakabidi bat kani ka Jaka ka ba tli mo namar bai ba sheminam don shu ka isi kan don ka wei ka Jaka ka batli kumu iem bat ya kani ru ka parti ni lah pendet selon bai rai selon bat ka parti da kui ke jingmut hi kilarai ban Pynneh pujli da MDC jong ka Jayaw Moprem mo ba Denzel Chen kumu ban mi ujli ala ka Jaka ka batli ka portfolio ngeli ka jing start jing siam kumno ban sam ikte portfolio ka jing ka haba ka party ka rai ban sei ya MDC ban mi jong nong thmai ban mi ujli kumu CM kadang wafang ni budin ia kena ke isi perailam di Basyam Borang renjak bat uni udah way nak EM umdai tamu udah way nak EM no kenapa pinsu tu ia pion badai tamu udah way nak EM kibadan hasan lah kibai tray kum ka team akan ni ke isi
kabalalit no ngalaban mo te namar ba ka jingtrei jong ka party hi kalong ngilek hantai da kanong rim bakandan ka continuity ban beteng ye ke sin jam ke babahai ke ba UCM u ba la eno ya ka kam mo kan ya chafrang ngipet ba na pedeng kini ki EM ke bidon ke isi udi way na ki EM ke ba ya ringkat haki babon ki kap ubala sungthu khambai ka kom perkhat ba ka kom trekam jong ka party ba ke isi haki ni ki barai ki blale ila banong ni kade ke jing trekam lang marjan bu CM balalit no em kam ni kata ka jing trekam kalong ka jing tulun umdei tong ni ko mong ong ipi umdei tong way na prengki EM ki badan ka team ba ka jing trekam ka isi blale ubaga party ka sumubit bat ka sumudei ban penmi bujeli ka caka jo CM lesi kan long ka bapla lada pitip ya ka jing shitam ka ba uni unang ilam jing shitam bat ikikam ki ba upentelun de kom bagalong hi de tak hadu ba kata ka jing shitam kala so kala ban khia imat kom bakan pentut ya ka jing trekam ka jong ni unang ilam ba jing baula suri ban eno bat kumbangi jong hi ka party ka nge kata kanong rim banginum song ha ka Shuki lemda ngila ban peni kikam te ha kapor ka ba uni unang lam jing usotho ba imat kan yang abangan pen ikam namar kata ka jing shitom de ha bakum kata kapor ba ti por long tang khndet por te kam don kono ka jingdo nong le se banong ba ula shishong jubor ka Shuki klem la ba ni kai kam ba simla don ka bakum kata Fit Kafe hakalay ban sa Rica October minta usna Hay hakalay tarik pore henry uba je janmiyet unwan temu ba bunker kharkungoru kay turba paunam hame galaya hakaso tarik por henry uba je janmiyet kandon kajmiya ko pyait mis kevo mau batikat ki bakawa shim bentana kino ki jaka kastotir meghalaya karta kandaina du wakat so usne men shajaro Kafe hakalay ban sa Rica October minta usna Pin riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa ni don ki kan tiên là dòng belai pat puri bat penduk ya la các tiên là dòng kum kan nuksa các kan tiên barikor kamut arts ha các tiên phareng các kan tiên lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ngiyo ta ka tin khasi barikor bat lariti ki balong ru ki kitien ban kerteng khon u barikor ka lariti lapan mi ta ka pati CTV naga menta ka jingmentoi upai ba